Katanat Health and Family Welfare jang Sorkar Meghalaya kala syapan kupurom da ka Skoch Award 8,000 arpun riu nak benta ka jingale jangka ban penkeladur ya ka jingwat benya ya ka jingpang breast cancer ha Meghalaya Lyngba ka jing pendankam ya ka artificial intelligence. Ya ka ni ka khusnam lasam ha ka arpau tarik jeliu ha ka 108 Skoch Summit Public Policy Forum halor ka pang Regulatory Framework for Viksit Bharat Kabalalong ha PhD Chamber of Commerce and Industry New Delhi. Ya ka khusnam la priang da ka Dr. Mrs. Carolinda Yangrai, Additional Director of Health Services, State Nodal Officer, NPNCD NHM Meghalaya, Rengkat Batu Tenichel Khongrang Jem, State Epidemiologist, State Program Officer, NPNCD NHM Meghalaya, Nagabenta Katanat. Kani kesin jam kapendankam ya ka AI based thermal screening technology ban lapklo ya ka jingpang breast cancer khamtam hakikan thei ki basa hakithan nong kendong bat ki jaka ki baduna ki la jingyo jing sumar komisi benta jong ka jing thmu ka sarkar Meghalaya ban penklan ya ka jing sumar ban yada lepa ka program ka kenthop ya ka jing pen sngo thu pat ba ka jing test pat ba ka jing pha lech she ki jaka sumar badai bat ka jing bu din ni ki badon kam Jingiarap jing sumar ka kerwo na ka office under secretary jang katanat kaya thu bahadu menta ki don 6,000 handrius pa prapulai ngot ki kenthei ki bala Deptt test hapo khani ka pilot project ya ki bala lab ba ki don ha ka jingma ka ba khamjur la pha shaki jaka sumar ki ba kerpang ban le ya ki jing test bat jinga selok pat ba ki ba khambania Katanat Health and Family Welfare ka IT yakani ka jing job shabaro ki doktor kinong tre ka kwat ka khia kinong penya program bat ki frontline health workers ki bala tre shitom bat IT lut met bat men sim ban penurlong yakani ka project